ka program pelat pat ba ka trok kin nyut hayo do da ka hima melim kala sedang dir por hado shikinta ai ha ka khatlai tere unai lur arja arpulai bat ka ni ka jingslam kala perlong lang kniai kinong rabat kinong khayi nadu ka por step kani ka program kala dewan sedang ka por khatwei bejemen step henry uba penyat sings u chief executive member jongka khas hills autonomous district council ubawan komukong san ha kani ka program ulapoi hadu khat arbaje tam ai mensngi kinong rap ki bawan rai ki marap bat kinong khayi ki bam yo lat shu ban priang ki marap habasa so saw kila khnyum mi kani jing slam wat la kim slan ban kan tho bat haba pau haba kran kani jing alang uba penyat sing sim ula pentip ba khnang ban wan rai ka khot ka suba hayodo ula kran bat menteri rang ba ka jala mi galaya konrad ki sangma ubala pen mang pisa ling ba ka chief ministers special development fund CMSDF arja arulai arjar pusau ban thiet ye ka trok ban kit nyut kiwei balai don lang hakadi kisngi ki kan thop yo ba Victor Rani executive member upa aina manix usim ka hima melim ki menteri ka hima nalor kiwei pat kan thop ru iki nong song yo kren bai yom badan kam arteli dan kaliang jungi tasni dan kaliang jonga bat in charge health sanitation ila awan ra menta kawei ga kali ka bahe bat hadien pat sawan sa in charge market ban sa ai kawei pat khamrit nang banla ban betrikam nang ta jikhu jik subah ni po yo kawei de minta kasi sai sien pat na pa jikmen ban yo ban kham ni riban yani ka kali nang banla ban penekam na du tasni kat kum ka jing penbai renti jong ka hima nam ta ka jing dan kam ni po yo du ni shubur hak jingya nanti bak jingya jong kopor nilai don kam man kopor di menteri berepet ya ka jingkhut jing subah po yo menteri wat tengah teng yo yang apiem ala jenjar ala rim han kali man kasni chu ai dawe ngalongi to menteri yele sitam ni taman nomai lat to bakinyut kinya teng sakut hayo hat baru menom kita hamtam me yati kinong song yo kibo song hang ni hamtam ni po basa sosal jadi kalian jonga kani kapor nganom sim ni kapor ke jonga tang ni kentian ni bak kendiat ngai ke jingkor ku pi baro ki balai don lang kani kapor ku boleh sibur hadien baka executive committee ke batmai hapo ka KHDC dangshen haka art pratorik u agas dakawai ka jingmut ngila sim ya karai banwan banjingo e ka yodo namar hadien bangila yo e ka jing ujor naki kenhon bat naki riu shimat ki ba per ki bawan ban pentip shangi ban pensoi ka jing sokhya ka jungki ha ka bai dei bat ka jing bet jing biang jungki nong le nong wan hang ne po yo la da ki dei ki nong khayi la da ki dei ki ba bu dukan la da ki dei ki nong wan thiet jing thiet bat kum ta tar bat kilai kren bat penso hangi ba don kam ban wan ban pai nak kalian ke council hang ni po yo namar teng misngan chu kalai kawan ha po yo teng wat ha kapor mensi ru kam isngan chu kata ka safety and security jom kini nong let no one kata ka di ka baningkong ka bangi sukhya hadu kata namenta jom pi baro ki bajuan hang ni po yo do ka ba arpat ka bangi wan ban jingo e ka yo do men haka arku pratorik kalong bangi yo yeke jing ujor halor ka jing bomdan shu ye ka jing khut jing suba hanni po yo ngi kum ki briyo ngi juong ba ka koi ka khya kalong ka spa ba yengi ki khun ban riyo hanni po sla parthai ban yo i ka koi ka khya ngi don kam ban yo i ka khut ka suba Habor bangiwan banjingo ini kayo ringkat bat EM in charge jong ka market di Congress bat kiwi ki EM bat ki officers ringkat bat additional DC na po DC office hadin bangla tokit habaidi bat kajing khut jing suba nakaliang jong ka hima melim ringba ipa EM bat ki menteri kila penpau e kawai kajing bakimla ban pen khut ya kayo do namar duna palat ki kali kitnyut ngilalap dalam kijong kikmat bala pelang yo unyut hajan buan ki jaka hang ni po yodo
tang namar baduna ka kalikit nyot kimla bangkit hakapor ka biang banlibu syajaka bade banlibu ndala tokit ndala keli nakaliang kahima ki ong badan stang arteli dalam bakala ka kali ka barang long bangkit nyot nakaliang jungi ngilap penpau lingba ki media ki press ba nakaliang jungi ngin sakit thia ban one eye no arteli ki kali nakamta kahima melip namta ka jington khoi ya kayodo kerpang bet tang nam takayodo bat nakal yang jonga pun CM bat ringkat bat isi bat EM ilawan mentas ni ban pelai pai ba ya keni gatrok hadin mengilayo ban one inspection ngala phone you chief minister ngol London kam ban ai kerpang ni ka scheme nam ta ban thiet ini gatrok nam ta ban weng ni jing e kham tam habai ni ka khoi ka suba hang ne po yodo nakaliang chief minister da kemensiam ka bakulut bat ka bakmen la penpau hatu ka sri bangi kran ba nakaliang jungi in ai ka we ka tro so kemen nam ta jungi bat ngi ai khublei kerpang nam ta jungi ru bala ai ling ba ka chief minister special development fund jong snam arja arpulai arpusau nakamta ban thiet ikene ka kali bat dia kata ka we pat ban sawanra ban sa IT da ia men charge market in sa penbait lingkat pakai hima hakunu ka singi bala ban penbait ke por ke biang baki kila banwan ban IT ke hima nomor dan kam sa ko ba khamrit ban yo ban rung ha jaka ke ba kham kendom te kani di ka kam ka bangila persyang dang tan hapo artayo menta bangiwan hapo yodu bangi persyang kat bala ban le kabalai pat hadin banglawan ban jengo ke yodu marmar tang syudep ban jengo ngilale cepo district council ringkat bat ki officers jom ke council ringkat bat ki magistrate bat ki police naka district administration layo ban don meeting ke ba kerkit bat ha kata ke meeting ngila sode ban don no ekawe ke kenhun ke komiti ke ba kerpang ya ke bangin shna ban thau naka council ke jungi ya ke ban klik do CM ya ke ni ke komiti kani ke komiti andon ki member kum ki EM ndon na kahima malim kindon ru kibani shimenta na kashnong riu tuli kishnong bamarjan bar kayodu kashnong kulapati kashnong wakhabru kashnong mission kemokhar ka umsasun bar kawaindo bar karya samthia kini kishnong ru ngin sa pentup lang kum ki member bar hakani ka notification ke bangila penbana hakalai puwai tarik August ya kani komiti la form balathun bat la shai ka sni ngin shong ya ka sin shong meeting ka baningkong jong gani komiti banang perkhat shushu ke ki sin jam ki badan kam bangin shim namanta banwara ka jing telah hani po yodo hoi kam dei ka basuk batang si tayo artayo ngila ban pen keladur lut barok fight ka yodo kam dei ka basuk ndrei idan pat kapor bangin trei thik pathik ya ka kam ya ka bangin la ban pen urlong ya ka thong ka bangi la bu